Ubak Meral Bons im emeli jongan nongpo ulo ong baka jingya ki shat khan jeng kong bendas im hakabade baka surok nongpo umdan sunapur umla banong laka kata ni yak image na kaburam jong hakabade baka election nay kumaki pa ba kilai baka jahi kumtu susu ulo ong baka shat khan jeng kalai arab yaka thani barkoya ka baka sarkar klara banchnano yaka ni ka surok hakabade pat baka jingya ki jeng ki pa ba baka sang balang bantang yidu ting shop apo nongpo ulong ba umla banong ban ulong baka dehok baka nyaki makani gari ka hok ba jongki tang ba ulong ba hakabade baka election pat ki pa ba jong nongpo kidi ki bri ki bastan ba ki banang ban bishar hakabade baka jingjit yakinong mi khmat hakabade baka ni ka surok ba melar bon ulong baka don ka jinga penbej apeng jong ba prostun nakamtaban maramat no yakini ka surok nandu kini ki snam ki baladep Phi hakabede bat kenika jing sat ngan jing kong bendas im ka jing kta nang jing bom kta ya ka konstruksi ya ka image ke jonga kata te filai tu ke ka baja wan apa ding jing persang ki jonga kum emle ban budin ya kan ya kamat ban yo no ka surok ka babha na nompo den cedu sonapur ko bjorong santu handai kilometer bat kani gidi kamat ka ba ngai penbej pat i deputy chief minister ba Preston Song bat ki officer jong PWD road na du benai December January February tetel jong kani snem aracara pusau but everything is in order ha ka ba penbej na kalian kani ka first phase kani na kalian jong ka Ministry of Donor but ka second phase kani ya na ka PMGSY di kelalong tu kawan ka election MP kawan ka model code of conduct then after the fourth and the sixth ba lift ya ka MCC kalau yo ban penbit penbiang na kumta ban move no ya kan kam di kan ni kejing sat kan roko isentali kan ka sedang ha du jan me ndriu teri kala ja kelalong tu maka de issue ka ba ki pat ba jong tu ka dong ki kwa sisa ini surok bahkan urlong tikila penik ke jengkersan ban ya mi ba ban ya kersan tu ban nagaliang jonga ngadap nga penpa ke jeng sungo naga pta ke jong i rubaila kersan ke isu bangang la res nadu ke basdang ki ba jong kondusi kelatip ka kham simpor kendian namar ba kadon kan ke election ta kadau iklam la ban instead ki kam ngi kalau kamu sau benai ingila du ya po kende ke penpa ke sungo i baila kersan ya ki pat ba jong nompo omsi jong particularly ki than den area ki bala peni ke jing kersan ga bapura yang akum MLA ya i ke jing sat kan na ka benta bakani ke kam kan urlong i bendo ki don incident ki bala ja ki meeting ba pair ke jing ki pat ba ki bala ki thang ye ke tung shop kum ne kum tai ngam ben ye ki don ko hok man le kum ta yo se nga kum MLA ngam ki don ki jing duna ki jonga segi peni ka jing dom ke jong ki ke tukur kom ngam dan jing snoi em nasim ba tu kolong kum ka jing ka ya nga ba kum no nang batri khamba nang ne sakra thaka bri ba jing kta ya ka election ke ba pio ki pat ba jong nong po on si ki de gibri ke basta ki ba champang nga i ha jing start jong ki pat ba hi ban bishar ba kum no kin jubab ha ke election ka ban wan namar ke jing job ke jing rem ke song ha ga try nong bu nong thau kasong ha ke ba lada kidang bu ke jania nga kidang job hi belada ublem ibit ki ba ke servisu kata te ngam dan i ban ong halor kata te ndre ngikrmen bagi iki kam ke baham di dang suro ya kam ta ka pule ke puthi ya ka ha ki thanyum den ka northern boy college ka banga ngala sedang ila penya kum tu inang ye khun menta ban yo ya ka umden sien ardi blok idang ye khun menta ban yo ki PhD kum hom shaken sajui we ki jaka kini ki issue ki badon sakiti ki than ngam pat ye keren sakiti than nong po e keren ki than jong ni sathi te kidon shibun gini ki mat ki bang haban budin bade buka sports ki madan ki babian mentai ka tuk artificial turf apo nong po ru en pat sedang no hi ka work order la de ban issue nang ta gane sa ka we standard stadium with synthetic athletic track apo paham sim ru kan sa coming up very soon telung kum unong mikmat ngala persang bantre ya ki mat ngadon hi jing dona ni ta jing long briu mla biang ya kata teng i ha jing start gi pat ba jo nong po kon si ba ban ngadon full confident bagi pat ba kinom ino despite kidan shibun gi jing penwit ha ki jing ya ti ki jonga ni ngasim
ya kini ki challenges nga accept dia kan ki challenge ki jing ki bawan tang ba kawi ko nga kwa along ba nga I want to convert challenges into opportunity to ka assurance ka ba nilai keren ba ru hak ki jing keren na meeting kalong ba ka sarkar ka pilu di road department kini lekat bala ban penting kena ban niok ban sedang hapo jong Muslim araja arusau kata ke dia jing keren nadu kam menchua ban hatu besngi jing keren na jing sya kan do balong ki kata hadin bi la wen ru bat ru ki kam haki office sarkar ki file ban move magani kam di tang hapo sarkar jela kam di ke state scheme ki bahab ban lek support Delhi with the central government ini tak kadau ka ala ban simpor tang baga target kalong gum ta hapo jong Muslim tang ba yele se kala ban simpor kata nang non dengi krimen melan dep kloi ka ba pala namar ba kum ka first phase ka ba menta ngatrai po kini ki kendiat tayo an pendep ya ka DPR kani kan lek se NEC kan lek chapo Ministry of Donor lembaga nesit de nakalian jonga ngahaban budin ya kani ban penting kena ngahaban lek cha NEC ngahaban lek chapo Ministry of Donor da kejing yalam jong i menteri BDP ya katna surok ba prostun demsong pau jok sung kerpang ye i baila simkhia baila yo sngo ila sngap kejing perkat kerpat jong aku MLA ba halor kene kejing kersan jong ikong bendas kejing kersan jong ipai baru mentaba kan iki isu kelayak sekman jadi ni scam bukan koloi ba ha ka bade ba tu ka wat ka ba aru PMJSY ka tu dengan DPR ru kila adem kala adon Delhi dia po Ministry of Rural Development hakaba nang chen ken sa shong meeting ban pas ting layo ban pendep bagi formality tendering bat kita terkata